Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Dorbar Mang Tyngka jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka 20 tarik u Lber 2026 ka la mynjur ïa ka mang tyngka kaba duna 15 klur 62 lak 38,500 tyngka. Namar ba ka jingpynlut pynsep ka la poi haduh 309 klur 26 lak 80,500 tyngka. Katba ka jingmihpat ka long 293 klur 64 lak 42,000 tyngka na ka bynta u snem 2026-27. Ïa ka mang tyngka la wanrah da u Chief Executive Member jong ka Council, u Bah Thombor Shiwat, bad la mynjur ïa ka mang tyngka hadien ka jingweng noh ïa ki artylli ki kot motion jong u MDC ka VPP, u Bah Awhai Andrew Shullai, bad kawei ka kot motion jong ka MDC ka VPP, ka Kong D Tongper. Ïa ki para member, katkam ba dei remarks na kane ka budget kaba dep circulate sha waroh ki member. Bun ki jingduna, ki jingbakla hangne ïa la sien, mi u ong dei bru man em ba ki jingduna ha wah hangne. Hynrei na kata ka daw sngewthuh ba i ki jingduna ka bun, ba mi u pynhun lane mi u pynchi katkam i jingkwah bad i jingangnud ïa ki para member. Namar la da ïa klam ïa jingskhiat, to ka kamram hi da ïa ki kata. Nga lada buh i shibun ka provision leh da ong ki i, i leh bun, i mut hi ni. Te lada buh i khajiak leh ïa ka department ka u ïoh em kam de te da ong ki, kane i leh wiar. Chiwan leh i mut hi ni. Kam kita ki wym ïoh ïa leh, ki wym ïoh leh. Te Chairman Sir, ha jingïatoh wa ki clarification nga kyrpad ba Nimha tip i wa ïa kane ka budget to da lai ka lyngba ki department ki bapher ki bapher. Da pait bad da ïoh, da pynlai ïa ka synshar ka khadar, ïa ka jinglut ka jingsep la ki jong ki jong ki head jong ki department. Hynrei nga shu shim hangne wa ka clarification u ïa kat khon wa joh itei buh i bor wa kat kam wa joh itei bor sngewthuh ïa nga. Ko nyngkong hangne kwah u khana kat kam wa reflect ha kane ka budget speech ka ïa nga, hadien ïatoh ka fund rule. Te kam wa khana ning ha kane ka budget speech, ha skhet ïa kane ka fund rule ïa ka council ïa i kat kam wa man kat te da dep prepare. Hynrei shuwa wanrah ïa ka hapoh ka house, te da i kti ka ha ki expert. Ha ki expert. Wa polish bha ïa ka, wa pynshong pynthiah bha ïa ka, wa kwah i mhoi de u man ba ho bakla. Manda dep ïa ka polish, manda dep ïa ka rah hapoh ka house, da ïa te ïa u bi. Te ne te daw, mkwah u leh jan leh sa ïa ka wan ka wan ka ka. Te em ki jingkyrmen kat kam khana hangne. Wa ha kane ka next session ku daw wan daw ïa ka polish hapoh ka house. Te ne bynta ki ED rules. Ki ED rules jong i la ong skhet man ki rule ki u da man outdated. Hynrei ne bynta kane leh nga trai ki para member i tip ha kine. Wa ïa ka ED rule jong i da dep. Bad da phah ïa ka sha ka government na ka bynta u ïoh ïa ka approval na ka sorkar lane na u governor. Te kane kat ka wa man kat te tang sa ting ka bad i kam ka EC u bud dei ne u pyrshah u ïoh ïa ka ED rules u thymme. Chairman Sir, ha jingïatoh wa kane ka weighbridge. Ka lem poi shuwa kane ka digitize of forest. Ha jingïatoh wa ka digitization of forest, jingskhet ïa kane ka skim ko em pynkhreh kam ïa dang ka. Ko wa u pynkhreh kam. Te ha jingïatoh wa kane nga kyrpad ïa ki para member in ïa ïang tan ïa pait i. Haduh katwan u digitize ïa kita ki forest ki jong ngi. Te dep ne te buh wan kam ong ma win ki para member ne, buh wan ka jingkylli ha ka next session. Ïa u ïa ka jubab ka u chi. Kane ka head ka wa mih ha ka wi ka, ka wa ong ïa ka weighbridge. Heitu da mih ka katu ka amount ka wa 14,41,430 tyngka. Hei jingsked ka weighbridge ka wa man ka tender ni ma ka ni. Hynrei kane ka amount ka wa mih heini, to ka amount ka wa rim. Kane ka amount ka wa chwa u outsource i cha u lessee ïa kine, ïa kane mynta ïa ka weighbridge leh an ma outsource i ki forest check station. Te kane ka amount to ka amount ka wa collect i, ka wa sah teng naduh kata ki snem ka chwa u outsource ïa kane ka check station. Te ka wa ar wan hadien ïa to ka interest yong ki fixed deposit yong i. Mister Chairman Sir, hadien ïa to wa ka fixed deposit, ym pynkhih ka tang chit na ïa. Namar em ïa ka jingpyrkhat, em ïa ka jingmut na ki para member. Wa ha kane ki bnai ki snem ka dep, wa ong ki ïa nga. Kat dani ïa ar ïa ar la ki duh poisa. Don roi da ka FD. Don roi da ka FD, nga ong ym bor. Namar kane man ka shi bynta ka wi ka assurance. Ne bynta ka ïap ka im ïa ka council. Ka ong ym bor do. Hynrei ne bynta kane ka fixed deposit. I la mih ka la nem paw ko ha kane provision. To ne daw ka maturity ka ïa ka u kut ko haduh ka 6 tarik ïa u bnai June ïa u snem 2027. Na kata ka daw u pule ka u buh ïa ka dor lane ïa ka jingmih ïa u interest ha kane ka budget ka ki. Nete, Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa kane ka DIRMP. Kane to ka scheme ka wa ïoh i na ka central government. Ka wa da kut tender bad ki ne tai na Delhi ne bynta u leh digitize ïa ka land record, wat ïa ka land, LRSO ïa ka land survey. Te ne bynta kane ka scheme, da ïoh contract da uwi, da ka wi kata ka company ko TV, kam ka Puruda UEV Soft Solution. Pat kat ka mut ko kat ka wa man haduh katte. Na ka liang kane ka company, da ïoh ko ïa ka sanction kam wa 3 klur 53 lak tyngka. Ko da implement ko katte, kat kam report ko submit ka chi. Bad kita ki kam, ïoh kane ka DILRMP da pynkhreh kam ko, ki kam man, ki kam ni na. Conduct of cadastral survey within Mukhla Pyllun covering an area of about 21 square kilometer. Ha ka dor 27,528 tyngka shi kilometer. Kata ka dor ko da leh ki ka survey. Conduct of cadastral survey within Khliehtyrshi village covering an area of about 19 square kilometer. Ha ka juh ïa ka rate. Conduct of cadastral survey within Mukhla Pyllun covering an area of about 20 square kilometer. Ha ka juh ïa ka rate, 27,528 shi kilometer. Preparation of 5,000 land parcel map for Mukhla Pyllun. Ha ka dor 1,900 per map, per sheet. Ïa kane da dep submit ïa chi cha ka council. Duan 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 kwah ïa ki ïoh ïa kane ki map. Preparation of about 4,500 ki land parcel map of Khliehtyrshi village. Ha ka juh ïa ka dor 1,900 ka wi ka map per sheet. Ïa kane la dep submit cha ka office jong ngi. And preparation of about 4,500 land parcel map for Ialong village. Kane la ka juh ïa ka dor 1,900. Ïa kane la dep submit cha office jong ngi. Conduct of Cadastral Survey of Rongkhaw, kata in progress, and preparation of parcel map in progress. Conduct of Cadastral Survey of Sohmynting Village in progress, and preparation of land parcel map for Sohmynting Village in progress. Ïa kine daw submit lane daw ïoh ïa ki report lane ïa ki map katkam wa da i ka direction ïa kane ka company u leh waroh kine daw em ki record, daw em ki ha ka office jong i. Te ka poisa katkam wa kane phi ne halor kane ka project da ïoh bad da pynkhreh ki kamon 3 klur 53 lak tyngka. Te kane ka project kane ko tim kam da DILRMP katne dang em ba ha ka jinglang. Dang bun ba kine ki chnong ki em ha West bad East Jaintia daw pynkhreh ka. Ka waheh kane ka scheme. Te katwa kam te ne ka kane katwa kane ka company ko da allot bad ki direct mynta na ki. Te u batai wara ïa ka wan wan ka kam ne katkam ma ïoh katkam ma katte kane ka kam ka ka chat. Bad ko bun ki chnong katte te pynkhreh chwa i ki wa hani ha West Jaintia ki wa man chibynta da u ïoh smat ïoh ïoh ïa kite ki kam ïoh smat ïoh u ïarap ïoh pynïoh shipat ba. Da leh ine mynta kine ki chnong ki wa marjan. Te kamjooh, Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa kane ka budget jong i kam ong ne chibun ki provision ki wa i da mang i ki wa da pynkhreh ka. Lada pynheh i, hawa pynheh i ïa ka provision ka jingmut ka jingangnud hi ïa ka executive committee to ïa pynkhreh ka. Ïa u ïoh ïa kita ki kam ïa u da buh. Te ha ka general department katkam wa da kdaw ne i leh heh ka kane ka provision. I leh ne 20 lak. Hynrei katkam wa da ïa rai hapoh ka executive committee da ïoh i ïa report wa ne bynta kane to em kam thied kawi ka truck ka jet. Ka truck ka jet katkam u mang katte katkam khana ïa poh press ong ki. Lada bun bha ki kitu ki nonglum jet nonglam ïa. Tang la lam la to bun dingit. Chwa to thap jet lo ngit i step lo lingit i kan thabu. Tene te da ko i si da i pynba i wa buh i kane ka provision ïa u mynta u thied i kawi ka truck kat kan wa jot ka truck kiat u kit i jet ïa u ka ïa wa i ka na ïa u bi. Bad kamjooh la man function kane ka ïa u sian kane man ko em kam ha to ka te ka te. Te ka land revenue and land settlement katkam la mention ki para honorable member, sket man ki kine ki pat sen ku slow. Ite i le mong i man mong i da biang bai ne ïoh i ïa i jingtkoh bad ïa i jingtlot ïa kine ki pat men u pynphet ïa i ka. Ha ka executive committee da bichar bad da thuh ba ïa i kjut. I leh ba kine ki department ym ye ki pynphet khreh, ym ye ki pynlait khreh ba bun. Namar kane to hi ki jingsket ba kane department man ko kiwi ki department ki wa wanrah ïa ka jingemkam lane ïa ka jingïoh ïa ka council. Hynrei hawa thuh ïa te chem wa kine to ki department ki wa bun ki nongkhreh. Hynrei man ki department ki wa khreh. I daw i, i daw u ïoh tulop. Bad ngi u lai tur i daw u ïoh ti i ti i. Te na ti daw i tu da buh i. Da buh i oi to. Buh i kam kata ka jingpyrshang pynheh i ka da tu alwat. Ïoh i sket i ïa ki. Ïoh su ïa ki. Ïoh phah ïa ki u pynjat ki but but. Ïa i kam katkam ba lut ka executive committee. Te da ïa rai ko executive committee pyrshang chwa i mun katto snem. Lada ïoh i, lada to sket ka daw ko wa ka wym biang jingïoh ki. Te man. Da nga i te lada ïoh hala wa su ïa ki la ka kam phet. Boi kane daw pyndang. Ha ka next financial year. Te Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa ka political department. Mention ki para honorable member wa i leh heh sang kane ka provision ha ka budget. Na katkam wa da ïa pait, katkam wa da ïa pyrkhat. ïa u Executive Committee wa ha kane ka department to em le tylli ki daloi ki wym em daloi. Te em i jingpyrkhat i wa lada ïoh poisa i pynïaleh daloi. Ka Sutnga, kane ka Sumer, wa ka Rymbai. Le tylli kine ki wa da dawa ha i na ka por sha ka por da kwah ki pynman noh ïa ka jingleh daloi. Ne te da buh i ïa katu ka provision ne bynta lada biang poisa ïa u pynïaleh daloi ha kine ki le tylli ki elaka. Te ne te da mention ki para honorable member ha jingïatoh wa heh ka provision ha ka wi na ka department hapoh stationery. Wat ha i por ba pass ïa kane ka budget hapoh ka Executive Committee la nga dang pyrkhat wa i leh ïa pynheh sang bika kane ka budget. Te provision ta ong ki ïa u thied machine. Wei nga dang kylli ïa ki officer, i leh ka machine shna poisa mo te. Te han ko ïa man i jingche ki i ka u thied machine, ïa u thied ki xerox machine bun ki mo te. Ki computer u chairman ba than man ka sngi phone, man ka sngi complain nga. Ha kane wat ka budget ko pynkhreh di kate. Da ka video ring wa nga wa slip ka computer, slip ka printer. Te kate man, te kate mut buh i kane ka provision. Ne bynta u thied ïa ki xerox machine, u thied ïa ki computer, u thied ïa ki printer. Bad kam ju leh Ngi na poh ka political department. Da em i kata ka jingthmu bad ka jingangnud u pynkhreh kam, u pynman aiñ noh ïa kine ki kur. Ki kur ki wa da notify kat ka mong kata na ka first phase, da dep notify wa ki jait kur ki em poh kine ki ar tylli ki district jong i. Bad man da dep ïa u roi te mut ïa u pynman, ïa u pynskhem ïa ka jingman ka jinglong jong ki kur ki jait ki wa em ha kane ka council jong i, ki tipmit da ka council jong i. Te sngewthuh i da u em kam da u dawa ba i ka fund. Namar ka wa man ka mong honorable member ne. Namar ha kane ka wym kut de ka jingchong committee. Te da em ka sitting allowance, da em ka jingsu, da em ka jing em kam ki bun. Te te da heh ka provision ha kane ka department. Mister Chairman Sir, ha jingïatoh ka taxation department, kata ka mut ka daw ki para member ne. Create i ha u skhet u kwah i pynman ka create taxation department kam ka full-fledged department. Ko i ka jingkreh kam ne ka service haitai ha i saitia. Hynrei sngewthuh i ïa ka jingem kam, ka jingtlot, ka jingduna poisa ïa i kam ka council. U pynman ïa ka full-fledged department haitai Khliehriat, tangba ïa ki staff da rai i u transfer na kine ki existing staff ki wa em katne ha kane ka council jong i. Da u pait, da u pynshong, da u pynthiah ïa u phah i. Da kine ki staff ki wa em ne ïa u phah i u li kreh haitai ha Khliehriat. Te ha jingïatoh wa ka education. U skhet hadien wa da survey ka executive committee da phah ko la inquiry da phah ka la survey. Bad ka executive committee da pyrshang ko follow katkam ki norms lane ki guideline ki wa da buh ka state government. Na ka jingmut hi heini hapoh education department. 30 ngut ki khynnah to u em uwi u nonghikai. Te lada em 31 leh da ïoh ïa ar ngut ki nonghikai. Hynrei ha wa da pyrshang u study lane u check u leh ka inquiry heini da chem i ki wa bun ki skul hapoh ka ki skul ïong ka district council le ngut ki khynnah, san ngut ki nonghikai. Tang wi samen lam ïoh. Te kam ïa kita ki skul ka em ïa ki jingpyrkhat. Pyndam. U pyndam na ki skul ki wa bun da ki nonghikai ïa ki khynnah. Te u pyndam na ki. Te man ïa kine ki nonghikai wan ki wa em ha kine ki skul. Ïa u phah na ki sha kitu ki nonghikai sha kitu ki skul ki wa em 300 ki khynnah. Duh ar ngut ki nonghikai. Kane da pyrkhat ka executive committee bad ne bynta wow leh lane wow pynbiang. Katkam u jubab ka EM in charge hapoh education ne da ong ka. Te pyrkhat ïa u pynjoh u pynjam ïa kito ki skul kiwa ïoh kiwa biang ka enrollment. Bad ka pynbiang ïa ki blackboard, ki bench, ki desk, ki sport material, kam kita ter ter waroh da pyrshang ka department u pynbiang. Bad ha pyrdi kane ka jinglai luti kane, ka u man katte ym pu ïoh i ïa ka jingemkam ha dang lai luti katte. Bad neibynta kane ka department expect ïa ka next financial year ïa u ïoh bad ïa u ïoh ïa ka jingemkam da u buh i thik ne. Bad da u tikna bad da u bun ki skul ki da shah pyndap. Ni nga ym em de u lai skul ym em enrollment de. Te ïa u ngi u buh thik ne skatte tylli ïa ki skul ki dang im. Te ha katte ka nongrim ïa u ngi u mang leh ïa ka provision u biang. Neibynta u pynlai bad pynlai ti ïa ka education department. Te ha jingïatoh wa ka fishery department OSCED katkam wa ïoh i hiar. Hiar kata ka jingïoh lane hiar ka jingbuh ïa ka jingmang provision neibynta kane ka department. OSCED katkam wa man ni wa dep da kut tender ïa kine ki wah. Waroh kine ki wah kiwa ju pait kiwa ju rai tender ka council da kut tender ïa ki. Hynrei katwa ïa la nang u bin di kata. Daily kut. Man di daily kut ki bru council. Te leh na tha. Haba tang tha. Leh dei pynbor. Te ïa bin ki bru kata. Te kane la dang bichar bai kate. Kaei ka daw wa pynman ïa kine ki wah ki ong i wa bin di ki bru. Bad em la ki kwah thap. Man em la ki kwah wi. U shah sih kena ïa phi kine. Wa neibynta i thaw u ïa da ri ki u dai kine ki wah ki ong i la. Hynrei bun pyn ki para member ki MDC. Ei, tu bru ïong nga da, ei, ma u i mi u katte. Mut kam kite ki yi ki yi. To ki daw. Ki wa teng sar ba i u buh ka provision ka wa he. Ïa la si boi daw mi deng ka kam kate ka jingkyrpad. Ei, ïong nga tu bru da. Ei, da ri u buh ki. Kane te da kam ka jingpyntip. Kate to practice. Wa da ju jia bad wa da man ha kane ka office ka wi. Te Mister Chairman Sir, ha jingpur kine ki entertainment. Ki entertainment ki wa buh i heini, ni ma katkam nga trai dang ki para member ruh ma i ti ki. Te kam kine ïoh lehse kine ki para member ki dang thymme ba lehse ym ju puyu ki ka. Hynrei kam mynshuwa, te na kane ka entertainment ju ïoh ki EM lane ki member ki em ha ka ruling ju ïoh ïa ka te bai cha mo. Ju draw ïa ka kane. Te katne katto kam la san ruh snem em ju ïoh. Nga em ju draw ïa ka. Ma na ka daw wa control ïa to wa em poisa de. Te kam ïa kita ki yi ku dang yi u pyndap. Te pyndap ïa ki. Te kane ka snem pur rap pynheh ïa ka kane ka entertainment em ïa ka jingkyrmen. Wa boi daw ïoh poisa. Boi daw ïoh poisa, te ïoh i ïa ne ïoh sui ïa kita ki entertainment wa to ka hok u ïoh ki member. Lane ki sitting allowance, sitting fees ki ïoh ki daw sui. Bad daw ïoh pynjot pynjam ïa kita ki jingemkam. Te kane ha ka jingïatoh, ka wi ne ka jingkylli ka wa buh ka question ka wa ong. I la heh kane ka allowance hapoh ka revenue wa ka land record. Te kam ong ïa phi ne to da em ïa ka rai. U e allowance ïa waroh ki staff, ki field staff ïoh ki. Ïoh pyndep ki ha i por ïa u biang. Ha ka timing u biang ïa u lait. U mih de ka jingkylli lane ïa u lait u pynïoh wa katte sah ki pending, katte sah ki kam ki wa mih pyndep hapoh kane ka council ïa u i. Te ha jingïatoh wa kane ka calendar ka wa ong ne leh heh kane ka provision ha kane ka advertisement lane printing of calendar. Te ki jingskhet ïa nga tharai jan lada ïoh tu ïoh ïa ka quality ïa ki calendar ki da dep chna ïa kate une u snem da pher ka bak. Mynta de kitu ki calendar jam dor. Une u snem da rap em standard ki calendar ïa u i ka. Dunu ri ka pynmih cha Shillong, cha Khasi dunu. Ki Khasi ju i copy ki i ka calendar. ha ki por sdang ba da dep ki ong ki. Te man kine ki ong i ym dam neh sarom kumne shita. Te une u snem da neh. Kane phi une u snem da i. Namar ka quality ka calendar ba ïahap ba thik. Ba katkam ka quality, katkam kata ka calendar kaba la ju ïa pait, ju ïa shna ïa pok kane ka state jong i. Kata toh ka daw kaba heh kata ka provision toh da ïa beh ïa ka standard, da ïa beh ïa ka quality bad ka jingemkam bad jingïa ïa u por. Te Chairman Sir, ha jingïatoh wa ka website. Te kane ka website leh katkam ong uwin ki para ba toh hi. Lada click ka website yong i kat ka wa man kat te chem i ka website u rim beit. U la chwa ne man chwa. Hynrei ni mynta kane leh kat ka wa man kat te ka Executive Committee da la luti. Hynrei dei coordinate ka chirup wa ka NIC. Kat ka wa man kat te waroh ki jingsu ki jingsai da dep su lut i. Te em i ki jingkyrmen ha within hapoh kane ka taïaw kine ki bnai ba wan. Ïoh pyndep na u NIC i. Te u ïoh na i full website ko biang bad website kat ka da jingangnud bad ka kam ka por ko da wai i kat te. Te tini yang ïa ka por bad ha jui por la na kane ka department pynkreh kam i ïa kitu ki Jaintia alphabet. Ka Executive Committee da em ka jingthmu ka jingangnud ba pynkreh kam ka kitu ki dak pynai. Te heini ne pyrkhat i chwa u pynkreh kam i ki. Lane chwa u i lane u phah i ki cha kine ki skul ki ong i. Da u ïoh ïa ka bor, da pan bor ïa ka government. Bad da u em kam kine ki jingpynlut. Da u em ki training, da u em ki jinghikai, lane da u em kita ki awareness program ruh bun. Hoi ka i u introduce beit beit ïa i ma. Kine ki dak Jaintia kane ki man ki ju eh spelling. Eh ra ki spelling. Te lada ym em ka jinghikai ka biang ha mi, ym hoi u introduce kumar ki ha ki skul ki ong i ïa ym hoi ki. Te lada da ka man sha tu i dang em kam i i wa ka fund lane ka poisa dei bynta u i u pynlai bad priority lane u man ka chibynta kam ka jingpyrshang u introduce ïa kine ki ktien Pnar. Wat ha pyrdi ka jingïaleh, wat ha pyrdi ka jingkwah kat ka ma ïoh lyngba ka social media. Em na pyrdi wat ki MDC ki ong i ki wym em kwah u recognize ne ki wym em kwah u tipmit ïa kata ka pyrtuit Jaintia. Ym kwah mention in name ne em. Lada pait ïa ki comment lyngba social media em i ki wa ka ktien Jaintia ym hoi mih ka. Shong i ha Jaintia tang i ki ktien. Te ne te dang i kat wa ïing i kam ka council ka kwah pynneh bsa ïa kata ka riti ka dustur, ïa kata ka burom ka nam jong i ka council. Hynrei i ïa kane ka alphabet Jaintia daw pynkreh kam ka bad daw man ka kawi na ka ktien ka thylli ko pynneh bsa ym tang ne pyntuit hynrei u pynkreh kam haduh u i ki jinghikai ki skul council i lyngba i thoh ta da kine ki ktien Pnar. Te daw heh kane ka buh ïa kane ka provision ne bynta pynkreh kam na i wut wut ïa kane ka jingangnud bad ki jingkwah ïa ka Executive Committee. Te Mister Chairman Sir, shibun ki jingkwah ïa ki para honorable member ki wa ym ïoh pynshai lane ki wym ïoh pynsngewthuh ïa ki. Te lada man i wym hun phi, lada man i wym shai ne katkam wa kwah phi leh te nga buh hi wa ham ïa thaw, ham ïa bor, ham ïa ksoh. Ton ïa lad, ton ïa pait, ton ïa khreh ïa chirup. Kam u phi leh ki member ki wa da jied u paidbah. I leh kam kita ki member ki jied paidbah. Ton ïa em ka juk ka jingmut. Lada man ko kita ka budget ka wym biang ka wym jok ka wym jam leh. Lei ïa chai ton ïa. I la i ti ïoh ka khreh kari. Ïoh man ko kita ka kam ko lai bad, bad ïoh man ko kita ka kam. U i wanrah ïa ka roi ka par. Lane ïa ka jingkam. Lane ka jingdawa ïong kane ka council ïong i na ka por sha ka por. Te Mister Chairman Sir, kane kane ka jingpynshai na ka liang ïong nga. Te lada em ki phang ki wym ïoh pynshai leh. Kam ong ne, shang ha ma, shang ha ïa ksoh, ha ïa bor. Te dei te i kyntien Mister Chairman Sir, ale sumasi. For once, I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.